Lisbon season 4 hakabede bekani ramtai tu bala apply tu ka SSC combined graduate level tu ka exam SSC mah tu ka CGL combined graduate level hakanik exam kin dan tangkat tier 1 dan tier 2 mah dan tangkat tier 1 hakabede bekani tak exam kila mud ban penlong pojong ka khalai tarik banai bapra ada pesan haduka laipo tarik banai bapra ada pesan jong unin menen ubnai mo henrei ya kanika tarik kila depan prospono hadir nanta kila penbiang bat kila face kadit mentapat bakin sedang no ya ke exam apa jongka kar tarik benai bekendai ada urusan haduka arpundu tarik benai bekendai ada urusan kin penong bit mana ka sengi makin di exam lainyo tang ya ka sengi sajan badeka sengi belai kin penong exam mo merkan mau gitu ki bala deban apply kan ka SSC CGL ki haban pej bahaya kan ni sangabha marki di dong asa EAP hadin ki tarik jongki exam nata ki kandidat ki haban pej bahaya ka examination city detail jong phi adu ka lai tarik menai khandai philaban login na po jong ka SSC http:// ssc.gov.in philaban link na tu na po website SSC nata phila ru ban download deka admission certificate haswa lane haswa jong ka arsngi lane lai sngi haswa jong ka exam tada ke exam kan sedang adu ka khar tarik atharai hadin jongka pra lani khandai tarik jong mentau benai phila laban yo ya ka admit card mo dan ti bala apply kan ni phila ban page baha po ka account jong phi po jongka SSC phin sayo ki admit card jong phi ba phin download phin yo ki admit card lani ki admission certificate kum jong ma phi ban page bahai gitu ki admission certificate ke jong phi bersisuan pen EAP ki exam dit ki jong phi subhaban light lang ka video ka jonga khanang ba phin ajin kesan lem nam taka jonga mo. Pentingnya perintah important notice the commission has decided to conduct following examination as per the given schedule. Name of the examination ka combined graduate level exam 2025 tier 1. Schedule of examination kandina duka khar tarik, khalai tarik, khar sau tarik, khasan tarik, khandriu, khanyo, khatpra, khandai, arpo, arpue, arpar, apply, arpsar, san, bar ar punriu. Kandik exam baro kandan hadu khasan singi manikil depan ong apo jongka notice yang ba kin penlong ya kasih sajan bersih belai henrei hani penenta ki don itu ki bala hapa kasih belai bersih sajan kunjung ngatrai kin sapen beja kan ni bat hakabe de bekan ni pi so bahaban cek baha po jongka official website dan hapo jongka account jong pi pe bahai ki notice ki jong pi lan ki notice bikin pelaj ki singi banwan yo ki don jempun penkelai hakabe de bet kini ka SSC CGL so bahaban cek baha mo na mario ki don ki jempun kelai jing obdi nama pinum baklai la diru. All the best nam tai tu ki bala apply kan ni combined graduate exam ki bala pen kre kan ni sapen kre baha sapai bahai ki ki pen kre ki jong phi sapule baha nam ta kan ni exam tetang kini tim ngan waraj pimta subah ban share lang ki video jonga ki weru subah ban like ban subscribe du ika channel jonga ka post por katang ba pinyo sibun ki jong pen tip hakai badai bat ki kam ki balai bat kum juru ki training ki balai kubli sibun